Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an kublei phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasngi Karaj Bhawan haring kat kajing trelang but ka social welfare department bala rakhi ka children's day da kajing lang ka bakarpang ka bapnya so lang ki khynnah ki bran jingduna hakamet ber ka bor ban nong ki wei par ki de khot jang ka imlang ka salang U Governor ka Jylla Meghalaya CHV Jaya Shankar ringkan ka kurim jang u kliya don nang hakani ka jing rakhi le don nang ru da ka director ka social welfare department Camelia Doreen Lingwa ki bor sarkar ki nong ab khanong bar ki kongsan ba pher Ha ka jingtran jang u Governor Vijaya Shankar ula ai khublei sngoba shiki khynnah bar ula ka ru halor ka jingdan kam ban rakhi ki ne ka sngi ba ki khynnah ki bawan na ki skul ba pher ki badon ye ki jing e hakamet bar ka bor Met ka jongki uang bakani ka sngi ka long ka bakongsan haraj bhawan namar bala yo ban pidyang sngoba ya ki khynnah ki badan jingdan kam kyrpang U Governor ula ka dawru baki khynnah ki bladu ya ketika na ki jingja accident ne na ka jingpang ki don kerhai kilat ban ai jingyaram pat ye ki ban yo bethu biang lada don ka jingkershan na ki nong ai jingkershan ba ka jingshania ha ka jing slok da ki jing thu khana ne kilat jing sumar Governor ula batha ek social welfare department bakan lum ye ka jingtip ka babnya shapang baro ki khynnah ki bladu ya tika ki blakha kenrat bar ki brang du hadin khnang banlam ikilat jingerap ka babiang Ulong ru bagi don ki hospital ha Kerala ki balaban ai jing sumar kyrpang ya ki khynnah hapo khat saus nem shapang ki jingpang ya tika bar ki batip ru da ki jing sumar ayurvedic ba kyrpang ye ki khman na kabenta ki khynnah ki brang yu itang khindiat partiality blind U Governor ulakdo ba ka jing ai jing sumar ka khat sansngi kala ban pinchtam bhala da but ringkya Ulakula ru baka sarkar kan pan jingeram na ki hospital ban ptiang ki khynnah na ka Jylla hagi benta ba pher U Governor ul ong shu baka sarkar ka don ka jingkip kli ka bakraw ban yarap ki khynnah ban jingduna barkan ai jingkershan hadu kat bala Ula kentui ka department bakan nap badri ki sap ki phong jong ki khynnah na mar babun na ki kila ban nong ki nongtem ki swimmers ni ki singers na da ai ka jinghi kai ka babiang Hagani ka jing rakhi lapin iru da ki jing don benta ba pher kum ka GTC ban ki jing rai na ki khynnah ka joy di school lembar ki jing tem jing rai na armut ki khynnah badan jingduna na Asha school Shillong